Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA ka NPP na Jowai constituency uba wailat miki shela ulaong. Bakidon bon ki samla ki batbit ban ak haki plim perki pajba, maki plim jing Henry Minta bun kila jalun. Kumta kumu MLA ka tany unlong unong prat lanti ki samla haringkat kaseng kinong penmi plim narilom jantia. Yang ini kikentin ula penpau haba uan pej ka plim skap kabadang peni Minta biju cinema shlong. Uba awailat ulaong baka jingja jong ki samla hakikam ak plim kadai namar bakim don ki hall ki babiang ban peni ki plim ki bakilaak. Ulia tho bahadu Minta don ki rio shimet bakin mi shakmat ban apply ka scheme CM Elevate ban I subsidy ban shna cinema hall ha shlong Jowai batura. Pogi nga ay kublay ya director producer bat ya bro ke kas jong kaskap ban ngala nang sudah mi nang dempet bat nga internet tolong ka comedy mo ka romantic comedy film bagi internet ha hoy bro kata ngena khamtam nari lom jaintia ki bon na ki artist jomi ba la mi khamtam haka comedy dengan snowman ban ya don talang ban wan mentah kesni ban support ban ngalok ka film kalong pa internet ha ban nga appeal ya ki pajba khamtam na rilong khasi jaintia jongi ban wan ban persyan ya ki ki local artist jongi hoy namar ngaru ha khamtam ha kene ka last election campaign jonga khamtam hone usnem 8000 arpulai ngala race bahai ki issue khamtam ka badai ko am lo phi ha ki por man swan mar ni na rilong jaintia ki lon ki brio ki bon na ki artist bala pau ha kam tam ke kam direction acting but ta ter te ni yo I ba ka me ni ka daw ka long ba nim don ya ki propose cinema hall pan I mara bon hi ni habat ban lech sha ki ni ki dorbar hall nang ta kisno tho anda di lapan I ki dorbar hall hado ka quality mo ka hado ka quality jong ka film ne ka sound ki ni ki te ka la sha effect bat ka ba khamtam do ka long ba ha ka jing dei ba ka jing siu habam don ki cinema hall ha ki area la jong ki ha wan hado sa shlong te ki haban up don nomor ni siu to no baro ka state bon ki film ki ba do ki ba haban penmi bat khamtam ha shani ka jing siu ka long nomor ki ni ki hall ro ki habat sustain te kadai ka tum ka jing yo I hi ki jonga ka me ni ka long ba ni dang guna ya ki cinema hall hapo ka state ki jong hoy mut kumbong pi hoy ngaru nganong kumba ngala kren ba last ni election ngala race bhai ni issue but ngas no comment hak jing lam jong chief minister don jong ni la don shigon ki efforts kham tam pan kan tiu ya ki local artist ki jong ni ya ki youtubers ki jong ni ki content creators ki jong ni kumbangila ang shoot dep yo iba kila dep launch ka hello meghalaya hang to bon na kinong sna film lo wala wan ya kando bat nga bat bon ki bala mantoy ro nang to bat ka way ka bangila ya kren bahan ko post ko por ha ka way na ki scheme ban include ya kaneka ban ya ki cinema halls kata ka dai ha ka CM Elevate ta ha ka to ko poro CM mula pediang bat ha to por ngala personally ngala request ya I ba ban include ban yarap ha kaneka CM Elevate ban I subsidy ya kinu ki ba interested man shna ya ki cinema hall mar kisyo tu ha kaneka juk mentamle ka basuk ya ka state government ban ron ya ki cinema hall tengi kwa ban yo I ba ki briu in one shakman kas government kan support itu tumba pilatif ha ka CM Elevate kala don ba the government kan yarap hado 35% subsidy ya kinu ki belong interested ban shna ya ki cinema hall. For example, ada ka project ke jong PR crore, almost 70 lakhs ke government can support. Ha kena appeal ya kino ki mo iba interested ya kini ke feel kam naga di national film banwan sekmat namar ke bas music kalong bahado menta kumbangila ya keren ha first phase namar nila lebrai ban sanction ke way Jowai ke way Shillong ke way Tura di cinema halls ya kino ban support 35% subsidy tang ba kasnusi kalong bahado mentang page ni check ya kita tulis di ba cap 4 dot dengan sesisin yang lembag ni kerensan mo nga appeal ya kino ki kalong interested sno haban wan sekmat kani kalong away na kilat pangin inong shana film jogi yo la pan ni ki film bat kunjoro ya kino ki ba wa ban sengkap kalong kum kalat ban sengkap actually ler pi ong kum ta ki dong gon mo kidon nado kam ki comedy lani hado ki romantic ki film so kila don bon
tengah ngasngu la tengah siong ya ke kerteng jong nu kan long ngam sngu biang nomor ngayo iki dong biang lut iba biang sudah iba la long trim sudah te ngam neklian jonga ngayo iba kiba trim sudah bat kam tam ngayo iba ngakemen ban yo iba bat mentaruk nang bun kiba nang mi shu Ini John Slack ni Muhammad Shah Persibi. jong select nomor ni ite jong mu de legend ni ki kam mu la long legend long sedang ya kini ke kam atau makilai ki sedang de ki sedang haki cinema hakini ki kum ki theater ye te ki long prat nanti mo ki long mic nanti ya ki nong ak film na ni ki comedy kum tak ter henry la ri pe ndai tang ma i henry non shibun i mo nang tham tam na ka than jan tia te kata kenya yo iba mentangas no komen sa sisen ba tam ka kum jongi ma ibor jongi ma hamban chula bat ta te tila ya sedang dia panggil ya kani bana kalian jongaru last time ngala ya keren bat kiban ya shong bangin ya saya shong mang tam na kali kanjan dia mi don ka jan dia film association nang tangin saya keren umur pada gomen bat nang bana kalian jongiru minjo ban organize ku jan dia film festival ni kum ta te ban support ya ni national film na ni artist ni service project ya leng jonga tanga lembag ni besar ngaku ban appeal tam ye kinong som snong jong kari long kasi jan dia ni ban support lang ya kini ki artist ki jongi kum mengi yo i mo aki bon na ki ni festival ki concert bawan ki artist kanaba ngayo itang tiket rum ya yo show te henry khaba ki local artist jongi pat ye persangkat ni tanga snyo Punta state jongi kepada do lai kupar sa pula population lada wan tang siteng nang ni kanu panyara yakini kilo pula nak ni ka daw nga sa sisin nga appeal yakini sum jongi pan wan page pan support yakini ki artist population